Ki khubor ka bate CTV. Lawan Rashaphi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Kaseng Samla Puli Kakasi Student Union West Giant Hills District dagajing smokia kamensem nagbenta ki kina school holo kaching pep school bakha kha jong way uno hikai hapo ka lower primary larnai West Giant Hills District kilalik banbu dagajing ujor Menteri Sarkar BPI ketanat Puli Puthi Kinoyalam ke KSU West Giant Hills District po kajing lam usamna light par singkrem kumu president menta kesngik at pukandai trik ukla lingkot kilabu de kajing ujor persya yu wikiru shila ubade no hikai school ubam juan tiknasha school hendrya ketulap uyo tes taman ubenai Nila wan summit iku memorandum baydai bat ke school po larngai tari ke lower primary school don iwe no hikai ngam dakwa ban penpau kerteng hani ila tip hi dei tamano ding ila ai ko memorandum ba inseuba bin li hikai biang iko school baydai ban hikai haba yo ekakam le bhai ekakam omdei ba piyo ekakam tang ban pi ya bam pisa ai ba piyo ekakam ai ke nuksa jong pi ikna aba piyo ekakam school pidei ban hikai ikna baki kumbangi tip kena kidai kalawai jongi ni bala he bala samla la ba ni haban perkhat gi ikna dangwan chakman ti ngashkwa ban request hangne itai no hikai klam dangap jel kerteng ba insnyau ba ai kata kajing hikai jong pi kena school badan po langarngai khnang ba kini kena badan nang tai kinyo kata ka future nak mong ka kitinong wai kinyo ki future ba pernai kumbangi ong no kitinong wai kumbaki ong education kadai is a backbone in our life the klam ka jingnang jing start kumno pin tho e kerteng ha ka perthai manta klam ka jingnang jing start pin tho tai kerteng la jong ru ngimnang te habaro kat sbaro ki department ne kino ki jingdon kam nya ban yele manta ka jingim jongi malak sngi ni dei ban nang tang ban tho e kerteng la jong ru tang bas si pat uni no hikai badai ban hikai po school langai tang hak sistem uban tang art license life license tadi ke sosi ban liang keseng ke nginang yai boden ya kene kekam but ngin sebut haduk bangin dapoi sekecing job dei napo lower primary po langai rega government school ngila wan complain ngila ada memorandum submit persya yun no hikai ngam ko banjar kerteng hang ne ulatip yu de mano ta no hikai ba ke government pensim action yu ada umhikai ke government kala don ka jong responsibility bagan le ke yu don kam le ban le kamu dah kerja jong pha de ki bai unum pha da kino ino ki breu e bai kum to kino ikna school udai ban hikai klam ban one school hero hag sibanai one ASEAN hag sistem perkhat pi one nang life license ap sausian sistem kata re perkhat akhat ar banai tu mutang sibanai ru klam ban hikai Akan nusna mulai yo kami kai ni. join khana tu no hikai ula join house nam ajar khat lai ajar khat nyau ula suspend no ula rejoin yang ula ajar khat khandai jumta udang don hi ambai ka jing hikai pat klam ban nga banti bnia e kam ke personal jong ki wei ngam kwa because ngan ong no kumno ban batai start mengi kam personal jong ki wei ngam seo ya ha jang ngiti bnia tang ke kam bo dei ban le bo la yo ya ke kam bo dei ban hikai ba ke kam personal jong ki ngim don kam ban tuklar ngim kwa hiru ban tip ye kita ingin sampai ye ba sikmat ka humbok ke jong ki kum ban ong no ki dang bon ke kam ka sang hi borok ka wei ngidon bai seborok ki no ki state ki district de ngai ba ki issue hi kan budien ba ikini dengilap kino besikmat ninang nai gidang wan ban ai gono jor cho education minister ne ke district unjo kata message pengan ai haba ngi ong education is a backbone ka jingim jongim ta ki por mo tenga kwa ba kino hikai haba piyo ban hikai samba hikai hok it ka kam ko ba dei pi ban yo kiwei kibreu kimyo ka kam tang ba ki kwa ban yo ban hikai pat don ki breu bangan ngam ko banjar kerteng don ki breu bahikai ikna school wat kim don po government wat kim yo ka kamro te ka message ba clear bang ai na liang ka seng ka KSU sel ba wanam kinsting ka kam ba pidei ban le kit khia khnang ba ka lawei jongi ka bri nyotrap kan pharnai su